U don hapdeng jong ka jingshitom, jong ka jingpang, jong kane ka jingpang ñiangthohlieh. Baroh ka ïing syiem ka la kulmar. U syiem ruh u la sdang ban kulmar. U kwah noh ba une u Naaman, u briew ba kordor jong u, un ïoh mad ïa ka jingpynkhiah. Ngan ong ïa phi kane ka por, phi baroh phi long kiba kordor ha khmat jong u Syiem ki syiem, ha khmat jong u Trai ki trai, ha khmat jong U Blei ba don bor baroh. Naduh ki hep ki barit, haduh ki khun samla, haduh ki rangbah, haduh ki nongïalam, phi long kiba kordor haduh katta katta. Ïa phi kiba ïohsngew ïa kane ka jingïalap kaba nga ïalap, phi long kiba kordor haduh katta katta. Phi donkam ban ïoh ïa ka jingpynkhiah. Namar ba phi long kiba kordor, phi donkam ban im slem, ban koit ban khiah, ban long jingkyrkhu na ka bynta ka shnong ka thaw, na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Phi long kiba kordor ha khmat ka jong U Blei. Tymmen Basan ba pynïaid ïa ka jingïaseng, ki tymmen basan kiba ïadon ryngkat bad ngi, ki rangbah balang, ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla, ki hep ki barit, kumjuh ruh na ka bynta ki paralok kiba ym lah ban wan ha kane ka ïing jong ka jingshakri ïa U Blei. Lehse phi don ha lynti ha syngkien, lane phi don ha ïing ha sem, ha ki kamra, phi ïohsngew ïa kane ka jingsawa. Na ka liang jong nga kum u shakri jong U Trai, nga ai khublei na ka bynta jong phi lang baroh ha ka kyrteng kaba don bor tam ka jong U Trai, U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Nga ngeit skhem kane ka long ka por ha kaba ngin ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei lyngba jong kane ka khubor kaba ngin kren. Bad nga ngeit skhem kan long ka jingïarap kaba khraw ïa ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei, ba ngin ïoh ban shakri ïa U Trai katkum ka jingpyni lynti ka jong u, khnang ba un shem sngewbha ïa ka jingim jong nga jong phi. Ka ktien ka jong U Trai ka ong, lada ki lynti jong ngi ki pynsngewbha ïa U Blei, U Blei u ai ïa ka jingkwah ka dohnud ka jong ngi. Ngin ym lah ban pynsngewbha ïa U Blei lada ngim sngewtynnat ban shahshkor ïa ka ktien kaba khuid kaba kyntang ka jong U Trai. Ne la ainguh ïa U Blei, U Blei u dang sneng ïa ngi, u dang pyni ïa ngi, u dang hikai ïa ngi lyngba ka ktien kaba khuid kaba kyntang ka jong u. Ngan pule noh ha kane ka por na kane ka kitab Ba Ar Ki Syiem, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 3 bad 4. Ka kitab Ba Ar Ki Syiem, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 3 bad 4. Ka ktien ka jong U Blei ka la ong, ka la ong te ha la ka kynrad, A ban da u kynrad jong nga u don bad u nongïathuhlypa uba ha Samaria, te un da pynkhiah ïa u na u ñiangthohlieh jong u. Te uwei u la leit rung bad u la ïathuh ha u kynrad jong u, u la ong, kumta kumta ka ong kata ka khynnah kaba na ri Israel. Ha ka dkhot ba 5, te u syiem Syria u la ong, khie to leit bad ngan phah da ka shithi ha u syiem Israel. Kata ka khynnah kaba la shah ring mraw ka la ong ha la ka kynrad, A ban da u kynrad jong nga u don bad u nongïathuhlypa uba ha Samaria, te un da pynkhiah ïa u na u ñiangthohlieh jong u. Nga buh kyrteng ïa kane ka khubor jong ka jingïalap jong nga ha kane ka por. Don ka jaka ha kaba U Blei u pynkhiah ïa nga bad ïa phi. Don ka jaka ha kaba U Blei u pynkhiah ïa ngi. Katba ngi dang shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei, U Blei un ïalam ïa ngi haduh ba ngin poi ha kata ka jaka. Kan dei ka jaka kaba kordor tam haduh katta katta ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ki khun ki jong U Blei, ngi don ha la ka jong ka jong ka jingpang. Don kiba pang ha ka mynsiem, ha kaba kynja mynsiem. Don napdeng jong ngi kiba pang ha ki dkhot met jong ngi. Hynrei nga kwah ban ïathuh ïa phi ha kane ka por, dang don jingkyrmen na ka bynta jong ngi namar ba une U Blei jong ngi u dei uba U Blei uba pyni lynti na ka bynta ba ngin tip ïa kata ka jaka ha kaba ngin ïoh mad ïa ka jingpynkhiah ha ka jingim jong ngi. Lah ban dei ba na pdeng jong phi phi ïohsngew ïa kane ka khubor kaba nga kren. Phi don na pdeng jong ka jingpang kaba phi sngewthuh ïa lade, phi la duh jingkyrmen ban ïoh jingpynkhiah. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, bad U Blei baroh long kaba lah. Lada ba bad u briew ka long kaba lah, hynrei bad U Blei baroh long kaba lah. Ngan ong ïa phi kane ka por, ym don kawei ruh ka jingpang ïa kaba U Blei um lah ban pynkhiah. To kyrmen phi kum ki khun kiba ïeit eh ki jong U Blei. Sngewtynnat ba kane ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ka ong ba don kane kawei ka khynnah samla kaba la shah ring mraw. Bad kane la ïalam ïa kane ka khynnah samla ban poi ha ka ïing jong uwei u briew ba don burom ban shakri ïa ka tnga ka jong u. Bad ha kawei ka sngi katba ka dang peit imat, ka dang peit ïa ki jaiñ jong u kynrad jong ka, bad ka sdang ban puson ban pyrkhat, bad ka sdang ban wad jingtip balei ka jia ïa une u kynrad jong nga. Ka la ïohi ka don kaba kham pher ha ki jaiñ ki jong u kynrad kaba ka pynlung pynlang. Na ka daw ynda ba ka wad jingtip hapdeng, ka sa tip ba u kynrad jong ka u don hapdeng jong ka jingpang kaba shyrkhei. Bad ka jingpang kaba une u kynrad jong ka u ïakynduh ka dei ka jingpang ñiangthohlieh. Dei kane ka samla kaba tip ba une u kynrad u don ka jingpang ñiangthohlieh. Na kata daw ka ong ïa kine ki kyntien, a bad ynda u kynrad jong nga u don bad u nongïathuhlypa ha Samaria, te un da pynkhiah ïa u na u ñiangthohlieh jong u. Kane ka samla ka ïathuh ïa ka jaka ha kaba u briew jong U Blei u don. Bad kane ka khynnah ka ïathuh ïa kane ka jaka bad kane ka khubor ka la pur kylleng kylleng. Nga ïeng ruh ha kane ka por ban ïathuh ïa phi na ka bynta ka jaka kaba kordor tam ïa kaba nga bad ma phi ngin ïoh ïa ka jingpynkhiah ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Lyngba jong kane ka khubor ngin tip ïa kata ka jaka bad baroh hadien ba U Blei u la pyntip ngin ïoh ïa ka ban mareh ban wan ha kata ka jaka ïa kaba ngin ïoh ïa ka jingpynkhuid naduh khlieh haduh trai ki jen. Ngi tip lada ngin kylli uei une u Naaman, u kynrad jong ka u kyrteng u Naaman. U Naaman u dei u nong Benjamin, katkum na ka ktien kaba khuid kaba kyntang ka jong U Trai. Na ka kitab Genesis ka lynnong kaba 46 ka dkhot kaba 21. U dei u briew uba don nam haduh katta katta. La ithuh ïa u da ki briew baroh, da ka shnong ka thaw, da ka ri ka jaitbynriew, kiwei pat ki parajen, kiwei pat ki ri kiba don hajan jong kane ka ri Syria, ki ithuh shaphang ka bor kaba khraw, ka nam kaba don burom ka jong une u Naaman. U Naaman namar ka nam kaba khraw ka jong u, la kyntiew ïa u da u syiem hajrong kham hapoh khyndiat ïa u syiem. Na ka daw u don kane ka nam kaba khraw, na ka daw ba u don ïa kane ka nam kaba khraw, la burom la sheptieng da ki briew kylleng kylleng. Ha kylleng kylleng ki jaka kaba u leit, nga lah ban ong ki briew ki la nguh ïa u kum u syiem. Haduh katta, nga ong ïa phi, hynrei kaba sngewsih ka long ba u Naaman u don ïa kane ka jingpang ñiangthohlieh. U don ïa kane ka jingpang ñiangthohlieh. Bad kane ka jingpang ka pynkthang mynsiem bad ka pynkhuslai eh ïa u. Ngi tip katkum na ka kitab Leviticus, ka jingpang ñiangthohlieh ka dei ka dak jong ka jingtim namar ka pop. Ka dak jong ka jingtim namar ka pop. Na kata u kwah ban pyni ïa phi lyngba jong kane ka por kaba kordor. U Naaman u ïakynduh ïa kane ka jingpang ñiangthohlieh ha ka jingim ka jong u. Ka pynkhuslai eh, ka pynpisa mynsiem eh ïa u. U la pyrshang ïa ka ban buhrieh ïa lade da ki jaiñ ba itynnad ka jong u. Um don ba tip, la ban dei tang i lok jong u ba tip. Hynrei hadien ba kane ka khynnah kaba la shong mraw ha ka ïing ka jong ki ka sdang ban tip ba la pur ka khubor. Kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, kaei kaba pynkhuslai ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi, ki khun ki jong U Trai, lyngba jong kane ka khubor kaba kordor, katba ngi dang shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi hap ïa ka ban pyrkhat namar jong kane ka ktien kaba khuid kaba U Blei u kwah ban kren na ka bynta jong ngi. Shaphang jong kane ka jingpang ñiangthohlieh ngan batai ïa ka khyndiat, khnang ba ngin ïoh ïa ka dur, khnang ba ngin sngewthuh haduh katno ka long ka jingpang kaba pynkordit ïa u briew, kaba pynkhuslai, kaba pynduh jingkyrmen, kaba pynlyngnga, kaba pynpisa. Bad kane ka jingpang ñiangthohlieh ka ïeng namar jong ka pop. Nga ngeit ma nga bad ma phi ruh ki khun ki jong U Trai, haba ka pop ka ïoh ban synshar ïa ka jingim ka jong ngi, ngim suk te, ka jinglong mynsiem jong ngi kam suk. Ngi kwah te ban ïoh ïa ka jingpyllait. Namar ka jingpang ñiangthohlieh, katkum na ka jingbatai na ka kitab Leviticus, lada phin pule bha ïa ka, kane ka jingpang ka don jingma lada ka ïoh ïa u briew lane ïa ka briew. Namar ka dei kane ka jingpang kaba bam suki suki, ka bam suki suki ïa ka dkhot met. Bad ka jingpang ka sdang shuwa na kaba rit. Na kata ka daw u Naaman u buhrieh ïa lade, u suk ban buhrieh ïa lade. Namar ka dei kane ka jingpang kaba dang sdang. U buhrieh da ka jaiñkup ka jong u. Ngan ong ïa phi kane ka por, haduh katno bnai, haduh katno snem u lah ban buhrieh sah. Hynrei ha kawei ka sngi kan don ka sngi ïa kaba kan paw pyrthei. Ngan ong ïa phi kane ka por ki khun ki jong U Trai, ka long ruh kumjuh. Lada ka pop, lada ngi shim sting na i barit i pop, lada ngi shim sting don jingma, suki suki suki, ka nang por, ka nang por, ka nang por, ka nang por. Bad ha kawei ka sngi kane hi ka pop da ka jingshim sting ka jong ngi kan pynlong ïa ka jinglehrain kaba khraw, kan pynpaw pyrthei. Na kata ka daw kane ka por nga ainguh ïa U Blei lyngba jong kane ka khubor kan long ka jingkyrkhu na ka bynta jong nga bad jong phi. Katba phi dang shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei, katba phi dang sngap ïa ka ktien ka jong U Trai, phi ïit ïa lade ha kane ka khyllipmat, phi ong ma nga ruh nga don ïa ine i jingpang ha ka jingim ka jong nga. Lym dei ka jingpang ñiangthohlieh, hynrei ka syriem ïa ka jingpang ñiangthohlieh. Ka don ka pop ïa kaba i mei i papa jong nga im tip, kiba hynmen ki para kim tip, ka shnong ka thaw kim tip, ki nongïapynïaid kim tip, hynrei dei tang U Blei uba tip. Bad phi tip kaei kaba jia? Lada ngin pule bha shaphang kane ka story, une u Naaman u synshar ha kane ka ïing jong u syiem Syria. Ka pynpyrkhat ïa nga, kumno mo u Naaman uba pang ñiangthohlieh u dang ïoh ban synshar? Phi tip u ïoh ban synshar namar ba u buhrieh ïa lade da ki jaiñkup ki jong u. U pynbuhrieh ïa kata ka jingpang, na kata um don ba tip, na kata u ïoh ban synshar. Don jingma. Don jingma, u don ha ka kyrdan, u ïoh ban synshar, u buhrieh ïa lade. Ki khun ki jong U Blei, kane ka por nga tip don shibun ki mynsiem kiba kordor. Phi don ha la ka jong ka jong ka kyrdan, ha ka la jong ka jong ka position ïa kaba la buh na ka bynta jong phi. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, lada don kano kano kaba phi sngewthuh ïa lade ba phi buhrieh, mynta ka sngi ka dei ka sngi kaba ngi hap ban kylla kaba bun. Don jingma ïa ka jingsynshar ka jong ngi lada ngi buhrieh. Shisien ka sngi kan sa paw. Ki khun ki jong U Blei, da kaba burom ïa phi kane ka por, katkum na ka ktien ka jong U Trai, na ka kitab Jingkheiñ ka lynnong ba 32 ka dkhot kaba 23, ka ong ïa kine ki ktien, to tip skhem ruh ba ka pop jong phi kan lap ïa phi. Sngew shyrkhei te. Ka pop kan lap. Na kata ym lah te ban buhrieh. Lada ngin buhrieh na kiwei, hynrei na U Blei te ym lah. Ka pop kan lap ïa ngi. U Naaman marwei marwei u tip te ba don kane ka jingpang ha ka jingim ka jong u. U tip kan jia aïu ïa ka jingim ka jong u lashai lashisngi. Bad ma nga ma phi ruh ngi sngewthuh, ngi tip. Ngi tip bha, kham tip ma ngi ngi ïalade, ngi tip. Hynrei kaei kaba donkam ka long, ngim dei ban hun ban shu ïeh sah kumto. Hynrei ban duwai ha khmat jong U Trai ba U Blei un pyni ïa ka lynti ba ngin ïoh ïa ka jingpynkhiah ha ka jingim. Bad kaei kaba sngewtynnat ba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ka ong, kane ka samla ka la ïathuh ïa ka jingshisha, ka la kren ïa ka jingshisha, ka la batai ïa kata ka jaka ha kaba u nongïathuhlypa u don ha Samaria. Ka batai shai ïa kata bad ka khubor ka la phriang kylleng kylleng. Nga kwah ruh ïa kane keiñ ban mih ki briew ki jong U Blei kiba nud ban kren ïa ka jingshisha. Namar lada ym kren ïa ka jingshisha, lada ym ïathuh ïa ka jingshisha, don jingma ïa kiba bun ki mynsiem ba kordor kiba ïakynduh ïa kane ka jingpang kaba bam suki suki. Donkam ban mih kum kine ki briew, naduh ki hep kiba rit haduh ki khun samla haduh ki rangbah, la dei ïa ngi ïa kaba ngin kren ïa ka jingshisha. Nga ïeng ha kane ka jaka, nga ïeng na ka dohnud baroh, nga ong, Trai, ai ïa nga ïa ka jingshisha ka jong me, ka ktien ka jong me. Bad haba nga kren ïa ka, ki briew kin tip ïa ka jaka kaba me kwah ïa ki ban pynkhiah, kin ïashem bad me. Namar ban kren ïa ka jingshisha ngam tieng, nga hap ban kren ïa ka namar lada ym pyllait ïa ka, lada ym kren ïa ka, don jingma ïa ka balang jong ngi, don jingma ïa ka shnong ka thaw, don jingma ïa ka rympei Khristan jong ngi. Namar ka jingpang ñiangthohlieh, haba ka ïoh ban bam, ka bam suki suki. Kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi ki khun ki jong U Blei ha kine ki sngi, nga ïohi wat ha ka jingshongkha shongman, kiba dang sdang ka jingshongkha shongman. Namar ba don kane ka jingpang kaba bam suki suki, nga ïohi katba dang ïaid ki sngi, ka la nang bam, ka la nang bam, ka la nang bam. Ka duh noh ïa kata ka jingsuk, kata ka jingkmen, ka sa mih ka huri hura, ka jingïakulmar. Don kane ka jingpang kaba wan ban bam wat ïa ka business, ïa ka kam rep kam riang ka jong ngi. Nangta ngim dei ban shim sting. Donkam ban ïoh ïa ka jingpynkhiah ki khun ki jong U Trai. Ainguh ïa U Blei, haba nga ïaid kylleng kylleng, nga ïohi ïa kaba bun ki jaka, don ba nga ïohi da shisha ba kane ka jingpang ñiangthohlieh ka la ïoh jaka wat ha ka jingïalong kawei. Wat ha ka jingïalong kawei ka la ïoh jaka, ka la bam suki suki. Na kata ka daw ngi duh noh ïa ka jingïalong kawei ha khmih kaba bha bad kaba itynnad, ba ki para ki ïasoh lang kawei ha ki khmat ki jong U Trai. Haba ïasoh lang kawei ka long kaba bha bad kaba itynnad. Na kata ka daw Soitan ruh u tip bha ïa kane, u wanrah ïa kane ka jingpang kaba bam noh ïa kane ka jingïalong kawei. Ki khun ki jong U Trai, ka shong ha nga bad ha phi, la ngi donkam ne em ïa kum kane ka jait khubor. Ym don da kawei pat ka jaka ïa kaba ngin ïoh ïa ka jingpynkhiah namar jong kane ka jingpang. Hynrei dang don tang kawei ka lynti, bad lyngba kaba shahshkor ïa kane ka ktien ka jong U Blei, mynta ka sngi U Blei un ïalam ïa phi ha ka jaka kaba dei biang. Ki khun ki jong U Trai, la dei kiba ki longïing longsem, katba phi dang shahshkor ïa kane ka ktien ka jong U Blei, nga kren da kaba burom na ka bynta jong phi, dei ïa phi kane ka ktien. Shahshkor bha, ai ka por kaba kordor na ka bynta jong phi. U Blei un pynkhiah ïa ka longïing longsem ka jong phi. U Blei un pynkhiah ïa ki khun ki kti ki jong phi. U Blei un pynkhiah ïa ka jinglong mynsiem ka jong phi. Ki khun ki jong U Trai, ainguh ïa U Blei ba kane ka samla ka nud ban kren ïa ka jingshisha. Kaba sngewtynnat ka long, ka shah ring mraw, la shah ring mraw, la knieh ïa ka na ki kti ki kmie ki kpa, la wanrah ïa ka ha ka ïing ka jong u Naaman. Hynrei kane ka samla kam don ïa kata ka jingsngew ban ong, namar ba ki la leh beiñ ïa nga, te Ïeh shatu. Ïeh kin ïap kumto. Ka khlem pyrkhat ïa kata. Hynrei pynban haba ka tip ïa ka jingshisha ka ong, a ban u Kynrad jong nga u tip ïa u nongïathuhlypa ha Samaria, un ïoh ïa ka jingpynkhiah. Ngan ong ïa phi kane ka samla, ka don hapdeng jong ka jingeh, ka don hapdeng jong ka jingïaleh, hynrei ka jingeh, ka jingïaleh kim lah ban pynsngap ïa ka ban kren ïa ka jingshisha. Kim lah ban pynsngap ïa ka ban kren, ban ïathuh ïa ka jingshisha. Ki khun ki jong U Blei, phi ki khun samla, katno ngut hapdeng jong phi, phi don hapdeng jong ka jingeh. Nga sngewthuh ka jingpule ka jingputhi ka jong ngi ha kine ki sngi, ka bun namar ba la bun palat ka jingpule, ki chapter kiba hap ïa ban pyndep, ki project kiba hap ïa ban pyndep. Nga sngewthuh namar nga don ïa i khun iba pule. Balei ngim jied kumba long kane ka samla kaba ong, haba u Kynrad jong nga un don bad u nongïathuhlypa ha Samaria, un jin da la ïoh ïa ka jingpynkhiah. Phi nud ne em ban rah ïa ka jingshisha? Phi nud ne em ban kren ïa ka jingshisha? Lada ngim kren ïa ka jingshisha, don jingma ïa ka balang, don jingma ïa ka shnong ka thaw, don ka jingma ïa ka rympei ïa ka Khristan jong ngi. Don jingma ïa kiba bun ruh, ngam kwah ba kin ïap khlem U Khrist, khlem da poi ha kane ka jaka jong ka jingkyrkhu. Ngi ngin ïeng kum kane ka samla ïa ka ban kren ïa ka jingshisha jong me, ngam kwah ba kin ïap khlem U Jisu Khrist. Na kata ka daw kane ka por, ai nguh ïa U Blei, une U Blei jong ngi dei U Blei bakhraw. Ka ktien ka jong U Trai ka ong na ka gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 8 ka dkhot ba 32, ynda haba phi ithuh ïa ka jingshisha, te kata ka jingshisha kan pyllait ïa phi. Te kata ka jingshisha kan pyllait ïa phi. Bad lada phin pule bha na kajuh ka gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 17 ka dkhot kaba 17 ka ong, la pynkyntang ïa kito, pynkyntang ïa ki da ka jingshisha, ka ktien jong nga ka dei ka jingshisha. Lada haba kren shaphang ka jingshisha, dei kane ka ktien ka jong U Blei. Dei kane ka ktien ka jong U Blei. Ynda haba phi ithuh ïa kane ka ktien ka jong U Trai, ïa kane ka ktien ka jong U Blei, kane ka ktien ka jong U Blei ka don bor ïa ka ban ïalam ïa phi sha ka jaka jong ka jingpyllait. Bad ai nguh ïa U Blei ba kane ong ka Baibl, ong ka Baibl une u syiem hadien ba la ïathuh ïa u, la ïathuh, la poi kane ka khubor shaduh ki shkor ka jong u syiem. Pleng ba u Naaman u dei u briew ba kordor tam, u dei u briew uba u syiem u la shaniah palat. U don hapdeng jong ka jingshitom, jong ka jingpang, jong kane ka jingpang ñiangthohlieh. Baroh ka ïing syiem ka la kulmar. U syiem ruh u la sdang ban kulmar. U kwah noh ba une u Naaman, u briew ba kordor jong u, un ïoh mad ïa ka jingpynkhiah. Ngan ong ïa phi kane ka por, phi baroh phi long kiba kordor ha khmat jong u Syiem ki syiem, ha khmat jong U Trai ki trai, ha khmat jong U Blei ba don bor baroh. Naduh ki hep ki barit, haduh ki khun samla, haduh ki rangbah, haduh ki nongïalam, phi long kiba kordor haduh katta katta. Ïa phi kiba ïohsngew ïa kane ka jingïalap kaba nga ïalap, phi long kiba kordor haduh katta katta. Phi donkam ban ïoh ïa ka jingpynkhiah namar ba phi long kiba kordor. Phi donkam ban im slem, ban koit ban khiah, ban long jingkyrkhu na ka bynta ka shnong ka thaw, na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Phi long kiba kordor ha khmat ka jong U Blei. Ki khun ki jong U Trai, nga sngewnguh na ka bynta ba ka Baibl ka ong une u syiem, ynda haba la tip, namar ka u tip balei, kumno u la tip, namar ba la ba don ba pynphriang, ba don ba ïathuh, ba don ba kren ïa ka jingshisha. Lym don ba kren, ym tip. Ka balang kan ym tip ïa ka jingshisha lada ym don ki briew kiba kieng ban kren ïa ka jingshisha. Ka ri ka jaitbynriew jong ngi kan ym tip. Na kata ka daw donkam palat ban mih ki briew ba shlur ban kren ïa ka jingshisha. Blei khlem shym la ai ka mynsiem jong ka jingsheptieng, hynrei jong ka jingslur, ong ka ktien ka jong U Trai. Na kata ka daw, na ka bynta ka jingshisha, ngin ym sangeh na ka jingkyrkhu kaba ngi ïoh man la ka por. Ngim dei ban set tang ha lade, ban ngi dei ban pynbna ïa ka. Ai kan phriang ba kiwei kin ïoh ïa ka jingkhiah. Bad kaei kaba jia lada ngin pule na kane ka ktien ka jong U Trai? Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ka ong ïa kine ki kyntien. Ngin peit biang na ki Ar Ki Syiem ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 5. Lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 5. Te u syiem Syria u la ong, khie to leit bad ngan phah da ka shithi ha u syiem Israel. U syiem Syria u ong ngan phah da ka shithi ha u syiem Israel. Bad kata ka shithi hangta la thoh ba dei ba une u briew jong u u dei ban ïoh ïa ka jingpynkhia. La thoh bha ïa kata ka shithi bad la seal ïa kata ka shithi da ka sati jong u syiem. Dei ka long kaba skhem, kaba donbor haduh katta katta. Bad hadien ba la phah ïa kane ka shithi, kaei kaba jia? Ka Baibl ka ong u syiem Israel haba pule ïa kane ka shithi, u la pynkat arliang ïa ka jaiñkup ka jong u. U syiem Israel. Ka jingpynkat arliang ïa ka jaiñkup ka dei ka dak jong ka jingsngewsih. Ka dei ka bad news. Na kata daw, shisien ba la pynkat ïa ka jaiñkup da u syiem, ka hima baroh kawei ka tip don ei ei kaba jia kaba sngewsih. Ym dei tang ka hima, hynrei baroh ki nongshong shnong baroh ka khubor kan pur. Namar ba u syiem u la pynkat ïa ka jaiñkup. Nga tip ha kaba kynja mynsiem ki nongïalam don ka por ki la pynkat ïa ka jaiñkup namar ka khubor kaba sngewsih. Namar don ki briew kiba kordor, kiba la dei ban long kiba donkam bha, hynrei namar jong ka jingpang ñiangthoh kaba bam, kaba pynlong ïa ki ba kin shong noh. Kaba pynlong ïa ki ba kin jah noh. Na kata daw kum ki nongïalam don hi ka jingsngewsih. Hynrei nga kwah ban ïathuh ïa phi kane ka por, ki khun ki jong U Trai bad ïa ka balang hi baroh kawei. Ai nguh ïa U Blei ba U Blei u dang pyni ïa ngi haduh kine ki sngi ban pynkhiah wat ïa kata ka sngewsih jong ngi ruh. Bad sngewtynnat ba ka Baibl ka ïathuh bad ka ong ïa kine ki ktien. Ngan pule ïa ka na kane ka Ar Ki Syiem ha ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 7. Te ngan pule naduh ka dkhot kaba 6. Ba la wallam ïa kata ka shithi ha u syiem Israel, u da ong, te ynda kane ka shithi ka la wan poi ha me, ha khmih nga la phah ïa u Naaman u shakri jong nga ha me, ba men pynkhiah ïa u na ka jingpang ñiangthohlieh jong u. Te ba u syiem Israel u la pule ïa kata ka shithi, u la kat ïa la ka jaiñ bad u la ong, nga long mo U Blei uban pynim bad uban pynïap bad uban pynim? Ba une u briew u la phah ha nga ban pynkoit ïa u briew na u ñiangthohlieh jong u. Hynrei nga kyrpad ïa phi, to pyrkhat bad to khmih kumno u wad daw ban ïakajia bad nga. Syiem Israel haba pule ïa ka shithi, u ong, une u syiem Syria u wad daw biang ban ïakajia. Hynrei kaei kaba sngewtynnat ban pynlyngkot ïa kane ka story, ngan poi sha kaba kham jylliew jong kane ka khubor ka jingïalam. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, hadien ba la u Elisha kum u prophet, kum u nongïathuhlypa jong U Trai, u la tip ba u syiem Israel u la pynkat ïa ka jaiñkup. U Elisha kum u prophet u ong, to phah ïa u ban wan sha nga. Kata ka dei ka khubor kaba sngewtynnat haduh katta katta. To phah ïa u ban wan sha nga. Ong ka Baibl ha ka dkhot kaba 9, kumta u Naaman u la wan lem bad ki kulai bad ki kylli jong u ruh, bad u la ïeng ha khmat ka jingkhang u Elisha. U Naaman, lada phin pule bha, ka Baibl ka ong u la wan ryngkat bad ki jingai kiba bun na ka bynta ban ïoh ïa ka jingpynkhiah. U rah ïa ki gift kiba kordor, ïa ka spah ka phew, ïa ka rupa ka ksiar, u wanrah na ka bynta ban ïoh ïa ka jingpynkhiah. Ha ka jingpyrkhat jong u Naaman, lehse da kine ki jingai ba kordor kan pynkmen ïa u nongïalam, kan pynkmen ïa u nongïathuhlypa. U wanrah da ka jingai kaba kordor. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, ïa ka kam bah ym lah ban thied da ka spah, ka rupa, ka ksiar, ka nam, ka burom. Em. Ym lah. Hynrei dei don tang da kawei ka lynti, bad kata ka dei ka jingaiti jong ngi met bad mynsiem ha khmat jong U Blei. Ainguh ïa U Blei ba U Blei u pynshai haba ki briew ki wan ban shah duwai. Haba la ka por ba nga duwai ïa ki ha ïing, ngam ju treh ban shim pisa. Ngam ju treh ban shim ïa ki jingai. Leit sa tang ba ki la ïoh ïa ka jingpyllait, ki wan ban ai ka jingsngewnguh. Hynrei nga ong ïa ki, kaba nyngkong tam ka dei, nga hap ban ai ïa phi ka spah kaba kordor haba phi wan ha ïing jong nga. Bad kata ka dei ka ktien ka jong U Blei. Shong ngan ïasyllok, nga ngan ym duwai ïa phi lada ngam pat ïoh ban ïasyllok ïa kane ka ktien ka jingshisha, ka ktien ka jong U Blei. Lada ngin peit na kane ka Baibl, ka Baibl ka ong Naaman u la wanrah ïa ka spah ka phew ka jong u na ka bynta ban tyrwa ïa une u prophet Elisha. Bad haba u wan da ki kulai, u la kup ïa ka jaiñkup kaba itynnad ban buhrieh ïa kata ka jingbang ñiangthohlieh. U dei u briew ba don nam, ba don burom. Bad haba u wan da kulai ba itynnad, kulai ba jrong, u la ïeng, ong ka Baibl, ha khmat ka jingkhang jong u nongïathuhlypa u Elisha. Bad haba nga pule bha ïa kane ka Baibl, ngam ïohi ba ka Baibl ka ong u la tied ïing. Ngam ïohi. Ngam ïohi te ba ong Naaman u tied ïing. Kaba pyni une u Naaman u kham pher phi, u don ka jinglong kaba pher. Hadien katto katne por ba u la ïeng hangta ha khmat ka jingkhang, u prophet, u nongïathuhlypa u khlem mih. Bad haba u khlem mih, u nongïathuhlypa ruh imat napoh ïing, u khmih lynti te ban tied. Te kumno ban pule khlem tied? U wan da kato ka jingsawa jong u kulai, ïohsngew ka jingsawa jong u kulai. Hynrei ka jingsawa jong u kulai kan ym pynkhih jingmut ïa u Elisha prophet ban leit plie ka jingkhang. Mo, na kata ka daw, haba nga pule bha ïa kane ka Baibl, nga lap ba u Elisha kum u prophet u shu shong ha ïing, u khlem plie ïa ka jingkhang, u khlem phah ruh ïa u shakri jong u ban plie ka jingkhang. Kaba pyni u ap lano ba u Naaman un tied. Phi, ka Baibl ka ong tied, te un sa plie ïa phi. Pan, te un sa ai ïa phi. U Naaman wan, u wan, u khlem tied. Ngan ong ïa phi kane ka por, ki khun ki jong U Blei, haba ngi donkam ïa ka jingpynkhiah, kaba nyngkong eh ka dei ba ngi dei ban don ïa ka dohnud ban tied da ka dohnud baroh kumba long kato ka kynthei nong Kanaan. Ha kaba wan ha ka jingkhang Trai, ka tied, ka ïai tied. Wat lada U Trai um pat plie ruh, hynrei ka ïai tied. Bad haba u ïohi ka dohnud kaba thrang jong ka, u la phah plie. Bad u la ïoh, ka la ïoh ïa ka jingjubab namar ka khun jong ka kaba la kordit eh namar ba shong ksuid. Ka la ïoh jingpynkhiah. Ngan ong ïa phi kane ka por, u Naaman u khlem long kumta, u khlem tied. U dei ma u uba donkam palat ïa ka jingpynkhiah, hynrei u wan da kawei pat ka jait dohnud. Bad lada phi peit ha kane ka Baibl, ba ka Baibl ka ong u Naaman u la bitar. Balei bitar? Namar ba u Gehazi, kaba mut une u shakri jong u nongïathuhlypa, u la ong, khie leit ong ïa u Naaman ban leit sum sha ka wah Jordan hynñiew sien. Oh, u Naaman u kyndit, nga dang mut ba un plie ka jingkhang, ba un wan hangne, nga dang pyrkhat ba un wan ïa ka ban kaweh ïa ka kti na ka bynta jong nga ba nga la wan, hynrei pleng u phah ïa nga sha ka wah Jordan. Hato kane ka Abana bad ka Parpar, ka wah kaba don ha Damaskos, kim kham biang ban ïa kane ka wah Jordan? U ibeiñ phi ïa ka wah Jordan. Haduh kata, u ong nga dang mut nga, nga. Ka mih kata ka ktien nga phi. Nga kata u la bitar bad u la leit noh. U leh Peter u la leit noh. Nga lap hangne, balei u Naaman mo u Peter? Balei u leit noh? Hadien ba u la tip ïa ka jingshisha, u dei mo uba donkam ïa ka jingpynkhiah. Hynrei u Peter u leit noh. Ka jingbitar ka jong u Naaman ka dei ka dohnud maw. U Naaman u don ka dohnud maw, um lah ban pdiang ïa ka jingshisha haba ki nongïalap ki kren. Um lah ban pdiang ïa kata ka jingshisha ban ong ban leit sum ha wah Jordan hynñiew sien te men long khuid. Um lah ban pdiang ïa kata. Nangta u Peter u la leit noh. Nga ïohi don shibun ki mynsiem ba kordor ha ka jingshisha dei ma ki ban ïoh ïa ka jingpynkhiah. Dei ma ki ban ïoh ïa ka jingpyllait. Dei ma ki ban ïoh ïa ka jingkyrkhu na U Trai. Ïa ka jingbuh beit buh ryntih ka jong U Trai ban kyrkhu na ka bynta jong ki. Hynrei dei ma ki pynban ki la miss ïa kine kiei kiei baroh. Namar balei? Ka jingbitar jong ka dohnud. Ka jingbitar jong ka dohnud. Ym lah ban pdiang ïa ka jingshisha. Nangta suk ban leit sha ïing khlem da ngam ha ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei. Khlem da ngam ha kata ka jaka kaba U Blei u la pyni ki khun ki jong U Trai. Nga ïeng ban kren ïa ka khubor jong ka jingïalap ka jong nga. Don ka jaka ha kaba U Blei u la buh beit buh ryntih ba ngin ïoh ïa ka jingpynkhiah. Nai leit phet sha ïing khlem da ïoh ban poi ha kum kata ka jaka. Ki khun ki jong U Trai, lada U Blei u phah ïa ngi, balei ngim kohnguh? Balei ngim pynrit ïa lade? Lada ngim pynrit ïa lade, ngin duh noh ïa ki jingkyrkhu na U Trai. U Naaman u la bitar bad u la mih noh. U ong ïa kine ki kyntien, nga la mut shisha un wan sha nga. Shisha un wan sha nga, nga dang mut un wan sha nga, tang ba u shu shong beit ha ïing. Haba ngi kwah ïa ka jingpynkhiah, ym dei da ka jingmut briew jong ngi. Hynrei U Blei, ka jingmut jong ngi ki briew ka ïapher na ka jingmut ka jong U Blei. U Blei u lah ban pyni da ki lynti kiba pher bapher ban hikai ïa ngi. Na kata ka daw ka bha ïa nga bad ïa phi ba ngin pynkohnguh ha ka jingmut ka jong U Blei, ha ka jingong ka jong U Blei. Ym dei ha ka jingkwah ka jong ngi. Ym dei da ka jingkwah jong ngi. Ki khun ki jong U Trai, kane ka por, lada ka balang ka donkam ïa ka jingpynkhiah, ïoh ma phi ki nongïalam ruh baroh, ym dei da ka jingmut jong ngi, ym dei da ka jingmut briew. Hynrei don kaei kaei kaba kordor kaba U Blei u pyni da ka lynti ka jong u ban ïoh ïa ka jingpynkhiah. Balei ngim ngeit hangta? Balei ngim ïaid hangta? Namar lada ngi ïalum ïa ka komiti ka jong ngi kiba pher bapher, lada ngi ïa pyrkhat, lada ym dei katkum na kane ka jingmut jong ka kti ka jong U Blei, ka shitom ïa ki khun jong ka balang ban poi ha ka jaka kaba dei biang ïa kaba kin ïoh ïa ka jingpynkhiah. Ka shitom te ïa ka balang ban ïoh jingpynkhiah. O ki khun ki jong U Trai, u Naaman u ong, o nga dang mut te ba un wan sha nga. Ta ka ktien nga beit, shuwa ba ngan pynkut kane ka dei kaba ma jingshisha ka ktien nga. Ktien ma nga ka dei ka ktien jingsarong mo, ka dohnud ma. Ngam kwah ïa phi ba phin long kumta mo. Te ngan pyni ïa phi kane por. Don kawei ka jaka ha kaba la rang ryngkhiang, ym don slap shuh. Ym don slap shuh, na kata ka daw ka la tyrkhong. Baroh ki jaka, ki pung, ki nan, ki sdang ban tyrkhong. Don ar tylli ki han. Ki han khla mo, kitu ba lah ban heh. Bad ki don ha kawei ka pung. Kine man la ka sngi ki im hangta. Bad u don ruh ha kata ka pung don uwei u jakoit. Bad ki dei shi paralok bha, ki han, kine ki ar tylli ki han bad une u jakoit ki dei shi paralok bha, ki ïeit bha. Haba ïoh bam, haba ïoh bam, kine ki han haba ki ïoh bam, kim ju klet ban ai ïa une u jakoit. Te ha kawei ka sngi, namar ba la rang tyrkhong, la ïohi ym don jingkyrmen shuh ban ïoh slap, na kata ka daw ki hap ban wad ïa ka jaka ha kaba don ka um ba kin im. Te ki han namar ba ki lah ban her ki ong ngi la ïohi ka jaka te ki ngi hap ban mih noh te ki ïa kren mo na bynta u jongkoit. Te u ong u jongkoit te phin ïeh ïa nga hangne. Te ki han ki ong me kwah ban leit bad ngi. U ong nga kwah te hangne te ngan ïam. Te ong ki ong to to ngin ïalam ïa me. Ba kaba sngewtynnat ka long kumne. Te u ong une u jongkoit kumno phin rah ïa nga. Ha kano ka rukom u ong ki ong kine ki han ki ong ngin shim uwei u dieng. Kane ka han kaba nyngkong kan dait na ka liang ka dieng. Bad kane ka han kaba ar kan dait na ka ktien ïa u dieng na ka liang ka mon. Te ma me u jongkoit namar ba me lung palat ki kti ki kjit jong me te mem lah ban snoh sah ha une u dieng. Te dait mar ka ki shyntur jong me ka kham strong te dait ha une u dieng. Te u mo u ruh la sngewtynnat ïa kata ka idea. La sngewtynnat nangta ki han ki sdang ban her. La her phi la itynnat kata ka sien mo. Ynda la her kiwei pat ki jait sim baroh ki la wan ban peit mo. Ani la itynnat ka plan kata ka plan kata ka idea. Nangta lehse ki briew ruh kiba la sha khyndew ki la ïa peit te. Ha kata ka jingïaher dang ïa sngewtynnat bha, ki don kiwei pat ki jait sim kiba wan na kylleng kylleng ba peit ïa kata ka jingjia, ïa kata ka idea kaba itynnat, bad ki don ki jait sim kiwei pat ki jait sim kiba her na kiba hajan jong kita ki han, ki ong ïa kine ki kyntien, ki pynmih ïa kine ki kyntien. Ka jong no ka idea kane? Ka jong no ka idea kane? U jongkoit namar ba u sarong u ong ka jong nga. Mar shen ong jong nga u hap noh ban ïam noh. Ki han ki la ong lypa ym dei ban kren. Namar ban bat da ka kti ki kjit jong me ruh ki lung palat. Hynrei u jongkoit namar ba u sngewsarong ïa lade u ong ka jong nga te u hap noh. Ki khun ki jong U Trai kane ka por don jingma ïa u nga jong nga jong phi. Lada ngi pynïeng palat na phi don jingma ngi lah ban hap wat ka balang ruh. Ha ka jingshakri Blei jong ngi ruh ngan ong ïa phi katba U Blei dang rah dang kyntiew ïa ngi ïa u yn pynkhraw ïa ngi yn pynrieh. Ym dei ban ong lada ym don ma nga te ym long. Ka komiti ruh lada ym don ma nga te ym long. Kata ka dei ka jingpyrkhat kaba bakla. U Naaman namar ka jingsarong ka jong u u la bitar. U la mut ban duh noh ïa ka jingkyrkhu. U la mut ban ïam noh syndon ha kane ka jingpang kaba bam ïa u suki suki. Hynrei ainguh ïa U Blei ba uwei na ki shakri ki jong u u la wan ban ïalap biang. Bad haba u wan ban ïalap u ong ïa kine ki kyntien, u ong, te kita ki shakri jong u ki la leit hajan bad ki la kren ha u ki da ong, ko kpa, lada uta u nongïathuhlypa u la hukum ïa me ban leh ïa kata, sa katno lei lei haba shu ong ïa me to sum bad to long khuid. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, wat ibeiñ ïa kiba sarong ruh, ngam kwah ba phin ibeiñ. Wat lada ki don ka jinglong sarong, ka jinglong dohnud maw, ki don kita ka dohnud maw. Wat ibeiñ, ym lei lei. Hynrei kaei kaba donkam, ïa kum kita ki briew, donkam ban follow up. Ban bud dien. Kren shisien kim sngap. Bud dien ïa sa shisien. Une u Naaman uba sarong ba eh dohnud maw. Namar ba u eh dohnud maw u la bitar u la phet noh. Hynrei ki shakri ki jong u ki leit bud dien ban kren biang. Hadien ba la kren ha kaba arsien, to sdang ban pynkohnguh. Bad haba pynkohnguh, nga nud ban ong, ki don shibun ki mynsiem ba kordor. Wat la ki don ïa kata ka jinglong sarong ha ka jingim ka jong ki ruh, hynrei ki long ki briew kiba kordor. Ngi hap te ban follow up ïa ki, ban bud dien ïa ki, ban long jingkyrkhu ïa ki. Nai da thew eh ïa kata ka jinglong jong ka jingeh dohnud maw. Hynrei pynban tip ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ynda haba ki ithuh ïa ka jingshisha, ka jingshisha kan pyllait. Nga trai ha kane ka por, ki khun ki jong U Blei, don shibun ki Naaman ha kane ka shnong ka thaw ka jong phi, hapoh jong ka balang. Bud dien ïa ki da kane ka ktien ka jong U Blei. Kan long ka jingkyrkhu kaba khraw. Kaei kaba sngewtynnat ka long kumne. Ynda kumta u la leit hiar bad u la sum hynñiew sien ha Jordan. Ai nguh ïa U Blei ka jingpynkohnguh ka jong u ha kaba ar. Bad haba u pynkohnguh u la leit ha ka wah Jordan ban sum hynñiew sien, namar u nongïathuhlypa u la ong, haba me sum hynñiew sien te men long khuid. U Naaman ruh u leit. Hadien ba u la pynkohnguh u la leit. Bad haba u sum u la ngam hapoh wah. Bad u la ngam hapoh wah Jordan. Nga kwah ban pyni ïa phi kane ka por. Ha kaba nyngkong ha ka jingpule Baibl ka jong nga nga ïohi u Naaman u ngam tang shiteng. Don ruh ki briew kiba leh kumta. Pynkohnguh tang shiteng. Haei ngi khmih lynti ban ïoh kam ba? Lada ka jingim jong ngi, lada ka lifestyle jong ka jingshakri Blei jong ngi kum ki Khristan, ngi dang long half sha ka pyrthei, half sha U Blei. Oh, ka praise and worship, phi da kwah eh ba ha ka jingïalam jong phi ïa ka jingrwai ka jingïaroh ba U Blei, U Mynsiem Bakhuid jong U Blei un ktah. Ban ïoh jingpynshlur kumba pynshlur U Blei ïa u David haba u tem ïa ka jingtem, ki ksuid ki mih na u Saul. Oh, ngi kwah eh kata. Hynrei kumno kein ngin ïoh ïa ka bor lada ka jingim ka jong ngi, lada ka lifestyle jong ngi ka long half sha ka pyrthei, half sha U Blei. Kaba shitom te, para bangeit ba-ïeit. Kaba shitom lada ka jingim kumta. Oh, don shibun eh kiba angnud haba ki ïohi ïa ki nongïalap, ki ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei da ka jingpynpaw jong U Mynsiem Bakhuid. Phi ong, nga kwah eh ïa kata, nga kwah eh ïa kaba ngan ïoh pdiang ïa ka bor ban ïoh ban ïalap. Oh, dik dik, phi leit sha ïing, phi ïam, oh, ai nguh ïa U Blei. Hynrei ka jingim jong phi man la ka sngi, phi ngam ne em, phi aiti ne em full sha U Blei? Shong ne em ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei, ban pynlut por? Ne ngi kham pynlut por kham bun ha ki mobile jong ngi? Kwah ban ong ïa phi kane ka por, ngi hap ban pyrkhat te ban ïoh kam ba, ban ïoh jingpynkhiah, ban ïoh jingpynlait, ban ïoh jingpynsneh, ban ïoh jingpynpaw. Ngi hap ban ai beit full sha U Blei. Kaba sngewtynnat ka long haba u ngam shisien um ïoh jingpynkhiah. Ki briew baroh ki ong, ngam beit shapoh. Nga lah ban ong u Gehazi ruh u don kum u shakri jong une u prophet Elisha. U ong, u kynrad u ong, ngam baroh. Te bad ka jinglong don burom. Hangta te u hap ban kohnguh ïa kiba rit kiba ria. Kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi kane ka por? Ïa ka jingïalap, ïa ka jingpyni kiba rit ba ria, ngin ym dih beit. Lada U Blei u kren lyngba jong ki. Bad kaei kaba sngewtynnat ka long, u Naaman u sdang ban ngam. Shisien u mih, u peit, ym pat jia ka kam ba, ym pat jia ka kam ba. Nangta ha kaba ar ruh u ngam, ym pat jia. Ha kaba lai ruh, peit, ym pat jia. Ha kaba saw, ha kaba san, ha kaba hynriew. Imat kum u briew namar ba u dom riang. U la mut ban mih na ka wah Jordan. Hynrei u shu jied ban pynkohnguh. Wan na ka jinglehrain ka wan ruh, hynrei pynban u shu pynkohnguh. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, kane ka dei ka jinghikai ka jong U Blei na ka bynta jong u Naaman. Ban weng ïa kata ka dohnud maw, ban buh ïa ka dohnud jong ka jingsngewrit, ka jingpynkohnguh. Na ka daw u dei U Blei ba phah lyngba jong u nongïathuhlypa Elisha ban leit ngam ha ka wah Jordan hynñiew sien. Ha kaban pynkut ha kane ka por, don jingmut haba kren ka ktien ka jong U Blei, ngam ha ka wah Jordan hynñiew sien. Ngan ong ïa phi kane ka por, ngim don shuh ïa ka wah Jordan, ngim hap shuh ïa ka ban leit na, ban mih nangne, ban leit sha Jerusalem, ban ïakynduh, ban ïashem bad kane ka wah Jordan, ban ngam hangta. Em. Hynrei kaei kaba donkam ka long ka ktien ka jong U Blei. Haba phi ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei, nga kwah ban ong ïa phi, ngam ha ka. Ngam sha kaba kham jylliew. Ngam sha kaba kham jylliew. Haba phi pule ka ktien ka jong U Blei ruh ha ïing ha sem jong phi, da ngam sha kaba kham jylliew. Nai leh pule, nai leh pule tang mlum hala. Haba phi shah shkor ïa ka ktien ka jong U Trai ruh, da ai ka jingmut jong phi fully, ai beit baroh ban pynlait jingmut. Hangta kein phin ïoh jingpynpaw. Hangta kein phin ïoh jingkyrkhu. Hangta kein phin ïoh jingpynlait. Hangta kein phin ïoh jingshai. Kata ka long kaba donkam. Ngam ha kane ka ktien ka jong U Trai. Ba shuh shuh nga ong ïa phi kane ka por, haba kren shaphang jong kane ka umruh, ka pynkynmaw ïa nga ïa ka jingshah ka jong U Trai ha jong jong kane ka. Ngan ïalam ïa phi kane ka por sha ka jaka kaba ngin ïoh ïa ka jingpynkhiah. Ka Kalbari, ka diengphna, ngan ong ïa phi, ka wah kaba tuid na ka diengphna, ngan ong ïa phi, haduh jong kine ki sngi ruh ka dang ïai tuid, ka kham khraw ban ïa ka wah Jordan. Ki khun ki jong U Blei, don ka wah kaba ngin ïoh ïa ka jingpynkhiah. Ale phi kiba thait bad kaba khiah ka jingkit, te ngan pynsting. Ale to ngin ïa sait ïa lem lane ki pop ki jong phi ki saw haiñ haiñ, ngan pynlih ïa ki kat khaïor. Haei ngin ïoh ïa ka jingpynlih, haei ngin ïoh ïa ka jingpynkhuid ha kane ka wah kaba tuid na ka diengphna.